Aku beli pergi perlok KPI je kecungah. Saya sempat ngapnya subhai pi hapo jong kan challenge lengba jong kan ke video ke batmai berkam tam hagan ni series jong kan ke hika jungi hakaba ni persang man pulai ya kawai pakawai kat khot na ktin jong play but hagan ni series jongi ila staman pulai na ka gospel kat pa kom jong umatias pat mentang la poi haga khot ka basan kat kalau nong kebasan kat khot life way but kapal life war nginam le shi bon tligit khot namar ngakwa pan ngam jelu ya kawai pakawai khot namar kata kata ngakwa pan shim tang kawai kabenta bat teng teng tang shi khot Henry hagani ka jehika jangam mereka sing kawai pan shim art ligit khot but kata kalong ka khot kapal life way but kapal life war ngan pulai shwai ka kumbakalong art ligit khot but had na dinang dapat in persyang ban ngam jelu ya kawai pakawai ka kentin na kani ka banta ka kentin ka bongkum ni ka jinghi ka shphang ka jing plai tengah ka kentin jomblai ka bongkum ni la ongru unu ru uban plai no ya ka tengah jung un ai haka ya ka kot e no la ni kinja certificate kad khot ka balai puar Henry nga ong happy ba unu ru uban plai no ya ka tengah jung lam datang na ka banta ka bakalim upan kelim ya ka unu ru uban ya syong kurim bat kata kabala no uru kulim mentah tongin ya syaka bentah syakni ka bentah bat ngin bah ka bangin ngam jeliu ya ka we pa ka ka bentah na kane ka kentin ka bangir ban pulih bentah ngam pulih biang ya ka ko bakalong la ongro ba unu ru uban plate no ya ka taka jung ai haka ya ka kot no lene ka ketim English ka ong he can let him give her a certificate of divorce hang ni rok nila bau jisu ukran ya ke ke ba la yakran hagi de khot ke ba inyo uong la ong ro hagwe bat ka ketin nila ban ong ba ukran shipang ka ke ba kilayo sngo bala hikaya ki ka ji hikaya ka ba la ai da kita kinong hikaya niam lani da kita ki rabi kirang ba lendo hagat kupor kalong karukom ka jinget jong ki hagat kuski but ka kata ka ji hikaya kalau bagi bru kila ban no lani ban plate no ya kalok lani ka tengah jungi kat bagi ai ya kata ka kot no lani ya kata ka certificate of divorce kila ban plate ya ka kentai hakat ya lani ya kalok jungi kat ba kitang ai ya kata ka certificate kani ka idea ka wan kata ka jing tho hakat testament ka barim kam tam hagi hukum ka bangilap hagi kitab Deuteronomy hakabala tho syapang kani ka jing plate no ya kalok lani kumo ong hang ni ka jing plate no ya ka tengah hang ni ru kawan kata ka jing song tho bakla kibru ki shim ya ka kabala pediang haka culture dan haka jikai haki tu ki por but ki pengkela ya ka kum ki pengkela ya ka shaka kabalong kum kata ka kabu ya ki bakan no ya ka tengah ka jongki ki shim advantage ya kata ka hukum lani haka bebat kaliang ilaban ong ba kalong kum kata ka jing yada ban penterekam ya kata ka ke ba kitmu ban le ka jim jaki hakitu ski jong jisu bun ki bashim ya kan ke jikai bat ki shim sting hadu kata ka jagi kata ka jing shongkha kat ba ubriu udang ai ya kata ka kot jing plate lani wano ya kata ka kot certificate la shim ya ka la shim ya kata ka jing plate tengah lani ka divorce kum ka ke balapan pediang hapo jong ka society shuba benta kalok jonga kale kababak lain but ngala mempelai ka hanun por but nga aino daga jing tho ba ngala ngila divorce tangkum ta Henry ka jing ka basisha kam de ka taga jing tho ni ka certificate ka jing ka long ka donut halande jong ka taga jing lai ni ka jing padlock ni ka divorce haka jaka baki brugen shim ya ka taga jing shok hakum ya ka taga jing shok hakum ka ka bakentang but ka ba yaine shi junom kiberu ki stang ban shim sting ya ka namar kadon kum kata ka provision lani kata ka hukum ba ngilapan no e kata nga bat ngilapan tho daga kon ba kishim sting no e kata ka jinget tho jongki non gibru ki padlock hatu por what na indaw baret ba don ko ba ka jikai jongki jiu ha ki por ki ong ba kata ka long tang ka legend ngantip kala ka long ka basisya ni ka ba kishto Henry ki ong ba lada ka kentai kalok ka shadja bat kata ka jake ingkong ulak ban I certificate baki layalay tangkum ta kalong simple ba menakan ni ngayo mempulih ka wege jing tho ka ba ongkum ni namar baki briu ha ni kisngi ki shong kha ki shong lok tang namar ka jing sngut nat
lani tang namar kata ka jimentoy lade but kia klat tang namar kata but kia klat no iwe na iwe tang na ka banta ka jong kata ka jing sngot nat iwe kishim kim shim shu ya kata ka jing shong kha kum ka jutang Henry kishim ya ka kum kata ka jing sngot nat jong ki hagabe ba ka kitin hakatin pareng kata ka kentin ka bangayo mempuli kalong hakatin pareng ki ong kumni marriage is not about convenient, it is about a covenant. Kajing shong kurim kam deish pang jong kata kajing sngot nat lani kajing mentoy jongi Henry kadai kajutang kabaskem kalong kabasting hadok kata-kata hadok ngilak ban ong ba ublay dan bentasyu kata kajing dei jongi pi kajing dei kajing sya kalong ukut ka ulong usenrang ka kentei wat ublay ulong hapdeng Henry ladaki pendon kam ya kene ka kentin lani ya kene ka benta ibu no ublay sharot bat kata kalong ke ek ba ujisu hikai hakat kot kapan sebut Henry shwa bagin po siya benta ngin berkat kumni ublay shimla tau ya kata kajing shongkha bakan long tang shipor lani bakan ya laj no tang hading katong nipor kajing shongkha kalong ka kaba hakajing hisha kadai ya kibru ban yada ban ki shim ya ka kum kata kalat ban side khot bat ki yo ya kata kalat ban wat lok shawe pat menta tong ya shikat khot kabalai po ar kabo ujisu wanra ya kata ka jing shai hapleng jong kata ka jimbakla leni ka jimbom singot ho jumut kabo ong kumni Henry nga ong happy ba unu ru uban plate no ya kata ngaju lam datang na ka benda ka bakalim pen kelim ya ka unu ru uban shongkha bat kata ka bala eno uru uklim kimi bang ni ujisu ukran kum uta uai umabat ya kata ka bor authority uong Henry nga ong happy shem la kran kat kum kita kini yang girukom jong kata kapor shem la pendon kam ya kajing tho lani ya kata kaji hikai jong kita kinong hikai hat kapor penban uai ya kajak ya penban uai ya kajing patai ya kajing mut basisya jong kata kajing mut jong play ngan benta ya ka hakikat tu kat ni benta tang bangi la ban song tho ya kata benta kaban nengkong kajing hakat kapor pi hakat ko ski jong ujisu kis ngoth bakla ya ni hukum kabangin lap haka kitab Deuteronomy kalau nang kaba arpusau kadakot kaba nangkong kaba bata shipang jong kata jing bom khoi nen puli ya ni kadakot kum bakalong Deuteronomy kalau nang kaba arpusau kaba kadakot kaba nangkong haba ubriu ula shim ya katanga bat ula shongkur ya ka tilada kam shem ka jing skoba hakamat jong namar ba ula shem ya ka ki iru ka ba tegit haka to ai ba un tho haka ya ka kot no bat un ai haka kti jongka bat un plate no ya ka na ka ying jong dan arti ki bangi don kama perkara ni ka banengkong ka ka ba bener keng ba kaong pat ka kedeu hang ne tang ya kata ka pop ka ba jur ba haka ka jing shongka ka ba arpat ka ba kampau na kaong ba kala banmut lajan ya barok ka we berkidau wat ya ka ka ba rit ba kum ka jing bomes ngoba kum nga ai nuk sai pen ne but kum ne suki kita ki beriu ha takpor ki staman pedang ya ka but ki pensuk bahaya ka but ki ailat ya ka bakanja don ki bayak hat watang idau barit tambah but ki ong ba beriu ula ban no ya ka lok ya la ka jong ka lok tang na ka benta barok idau. A man may have any reason to divorce his wife. Kat ba udang bod ia kata kerukom jongan niam ke jenget ke jengki hatapor. Kata ke ka bala thamu ban yadaya kibriu kalong pun ban kum kata ka atiar ban ya light no. Ban ya light lock lani ke jimbam hok. Kabenta ka baar ujisu wanra biang ia kata ka jembut basisya jong ke jing shoka. Ujisu wanra biang ia kata ka jing berkhat sya ke jing thamu jong play. Babalai ublay utau ya kata kajing syong kurim uong ba kajingnya padlock kam de banlong kabasting lani kabasuk kajing tho syong kurim kade banlong shirta kade banlong bamjukut forever Henry uai tang kawe kata kabasyai ba uang ni lamda tang na kabenda kabaklim a sexual immorality kakeni kekentin kelim lani ka sexual immorality kawan na kekentin garik kabakikot ka pornia
kaba kedau ya kata ka jing syongkha syabar jong kata ka jing tho ka jing bom hok ka jing bom khot lene ka jing pen khen ya kata ka jutang jong ka jing syongkur hakani ka benta ka jing pelat no ya ka tengah kalong ka pediang Henry om syam la hukum Henry la shu ailat ngan ong biang jisen ya ka benta om syam la hukum Henry la shu ailat yaki bakin pelat no ya kata ngajak Henry ujisu Henry ublay syam la hukum ya kan bentah bakin implement ya ka Henry la shu ailat ya ka ladangin phai na ke Deuteronomy lanong ka ba arfuar ladangin pule ke dekhot ka ba ter churum khamtam age do dekhot ka ba khat lai hado ka ba art howe pilachi pushbon ki ji kai phang jong ta ka jing shong kha ka dekhot ka ba khat lai hado ka art howe ka ongum ni ba lada ulok kalong ke eke ka ba sngo leran hak jing syabang kena ya kan bentan re kadai ka benta jong ka ji kai na haban hikai ko ong ba lada ulok ulet syakalok ka bamut lada ulok uya shong lok bat ka lok leni uthia bat ka lok bat hakapor ba uthia bat ka ulap bakam long sat sotisho ulap ban ujor persya ya ka bat kita kikimi ki pa ban yada ya kata ka jing ujor jong uta ulok ya kata ka khon jong ki hab ban knowledge ha kata ka jaga ka bakit thia bat ki hab ban ra ya kata ka jai ka bakila siang kin wat ya kita ka daksau dan ka snam bat kin wan lam ya ka hakmat jong uta nong bishar bat la ki lapsha ba kamlong sotishu ki hab kila ban len them mau ya ka kata ka kedau ya kata ka jing thia lok syabar jong ka jing thia lok kata ka kedau ba kata ka kan the ka lai ya thia lok lupa hashwa bakan ya thobar uta oshatra kani kalong ka ji kai ka bak kalong ka ji kai ka bak bru ki shim bakla ka ki por nanta ka benta ka balai ka jingma ka bashir ke ba ujisu kuran ya ka ek ba soma ba hangni ka jing pelat tengah ka bam khot ka yalam sha ka jing kelem balai namar hakman jong blai lada ka jing pelat lok kamlong ka bakhoi lane ka de tang ka ba pediang hakmat lane ka badai lane ka badai ka ba pediang hakmat ublai ka jing ya de jeng pi hakmat jong blai kadang long kumju shubu menta pi laya pet lok kimdan kenu ka daw ka ba ka kamlong kenu ka a solid reason ngap nong ka ba kata ka jing ya khat jeng pi ngan ai pi dak nu sa shubu menta fi khat no iwe na iwe ushendang bat ka kan thei ki khat no henry kata ka jing khat jeng pi kamdan kenu ka daw ka balong ka ba khoi ya hakmat jong blai ublai umpat pediang ya kata ka jing khat jeng pi kumta la fi rong sha ka bat ka jing de la ne fi shong lok no bat uwe la ne bat ka we kat ba ampat khoi ka barim kadang long ka bakelim hakmat uble wat lada ka long ka pediang hakmat jong ka imlang salang wat lada kata ka ying bishar kala ai ke nye phi kata ka kot ba phla divorce henry hakmat jong ble fidang long ki chu ka jing de shi tengah jong phi kala ban long ka ba dei la ne ka ba khoi a legal before man kalau ka ba khoi hakmat jong bru henry kam long ka ba khoi pat hakmat jong ble are not right ngan ong she can it may be legal before man but it is not right before God wat la ka long ka ba khoi hakmat wat la ka long ka ba dei hakmat jong bru henry hakmat jong ble pat kam long ka ba dei lene kam long ka ba khoi ka benta ka ba sao ka jingyo i ublei bat ka rukom jong bru kani ka ji hikai yang ya ka ka ba jeliu ba ha ka rukom jong ka jing penya jong bru wei ba ngila de ban ya klat lene ngila ya klat legally ngila ban ya klat po jong ka ying bishar lene ngila ban ai ho ya ka lok ba ngila ya klat ni berkat ba ladap kelap yang Henry ujisu upen kan mau yang ba ublei upet shalendet jong kata ka kot jinget ho ketukot baphiet ho kalong tang ka formalities Henry ublei ukmi ya kata ka jutang jong ka jinget ho kam de ka kontrak ka betang kata ka jingkot Henry kalong ka jutang ka bas scam ka jutang ka bakhoi hakaman jong blei nangta ka benta ka basan ka tenrai jong ka jing hikai ujisu kran tang shipang ka jing padlock ukran ya ka mat ka bakham chiliwa ka jinglong ka basting shipang jong ka jing IT kibru ki penduna ya kata ka eke ka bakantang syaka eke ka balaki kiba kila membenang kam tang jisin bangga ketin ka ongkom ni love at first sight and divorce at first fight baru jisu ong ka jing tho shong krim ka long ka ba shong khia bat ka ba shisha
ka jing long khoi ka long ka bakong san ka jing IT ka long ka bakong san ka ka bakong san ba hang ni ka ni ka ji kai kam shemut ban penremingi Henry ban pen baik ban pen phai biang pat ya ka borong uble ka ni ka pen i yangi ba uble panukong ukhmi ya ka jing long khoi ka ba ar uble ukhen ko re ka jing IT bat sa kabalai uble ukhot yangi bangin im da ka jing long bacanai ha ka jing de jungi ha shwa bangin pungkut ka jing ka jing mar ka ni ka long ka jing kai shapang jong ni ka art likin khot andre ha shwa bangin pungkut ka jing kai ka kwa pan ai phi ki ya ki kat tu kat ni ki jingkali bat ke jubab jong kita ke jingkali laban ong ka Q&A session question and answer question session mar kini long jingkali ki ba habang ai ka ni jing kai bonusin kini jingkali ni ngajuyo ha ka por bang ai ka ni jing kai kebenan kong balai ujisu ukuran persya ya ka jing pelait ya ka jing pelait lok dan ni ka diwus ka jubab ka long kumne namar ba ki bru ki penlong ya kata ka jing shong kurum kum kata ka ki basuk bat ka basting ujisu wanra biang ya ka shaka jing thmu jong ple ka jing shong kurum ka long ka bakentang pat kam de tang shipor shem la prosyang ban pendram ya ki bru henry ban yada ya ka dor jong ka jing IT jong ki nang ta ka benta ka baar hato ka jing pelait tengah ka long ka pop kat kum ka dikat khot ngam tip ngopin ngam tik na Henry ujisu uayangi ya ka wega daw pimla ban laj na kinu da shumta don kata ka jing bomya sang tho jimut habdeng ulok bat ka lok let's say ulok lene ka lok kimla ban don kata ka jing de let's say ulok umla ban pembiang bahaya ka lok jo hakala ban di hak jing bam jing di kala ban di hakinu benta uble uang ba pimla ban laj na kita kum kita kidau kita kilong ki ba phil don kam ban ya penisuk lem da tang ka we ka taw la da ulok jong phi udi la da ulok jong phi usho ubome phi fila ban pengkelai u ha ka be ka ski henry ublay henry jisu ong lem da tang ka we ka daw pat kata ka long lem da ka de na ka benta ka baklem la da ulok ni ka lok jong phi ki shalok no shawe ki klem ye phi hang ta ken fila ban pelai ni fila ban I divorce you henry lada kampat de komta kata ka jing yala jang phi kampat long ka ba khoi ha ka chong play ka jing kam de ka jing phet tanga henry ka de ka jing phet tanga ka ba klem ka norim ka ba klem da perkhat pha ka donor uble ka long ka ba bait na ka benta ka jing pengkala henry u ithoro ya ka donor ka ba pai nang ta ka jing kili ka balai kamut ayu ka ba klim hanni ka thau ya kata ka jing bom hok ni ka jing long bong khoi ha ka jing shong kha ni ka jing klim ka pop ni ka pop ha ka jing shong kha shong man ha kum kini ki khep ka jutang jong ka jing shong kha ka dep ban pun khenya ka la pun khenya ka da ki tu ki beru ka ba klim but ka hukum ha ka ni benta ka ailat ya kata ka jing penikla wat lada kam long kebadan kam dan ka bakongsan ngan ban biang sajisin ya kali benda la shu ailat henry shem la hukum kala bandon kata ka jingmap kaliang henry shem la hukum nang ta ka jinggali ka basau hato kamut ba we baladap an blight lock no phimla shu ban shong lok shawe kata ka long jinggali ka basau ka jingbap ka long kum ne ka shong ha ka situation ne ka jing kendu jopi lada ka jing padlock jong phi ka long ka badai kat kum ka bible ka jing shong kha biang dan ni ka jing shalok jong phi shawipat kam long ka ba pendrek henry lada kata ka jing shong kha jong phi ka jing shong kha pat shawipat kam long ba pendrek henry lada ka jing padlock jong phi ka long klem ka nong rep ujisu ulama hamba ka jing shong kha biang ka la ban yelam syaka jing klim namaru blay udang yo iya ka jutang kepala seng dan pai nang ta ka jing klik basan kumno syapang ki bru ki ba ya padlock lupa hato dangdon kata ka jing kerban na kam ta jong ki hoj kadon ka khupor jong ujisu kam long syapang jong ka jing penrem henry ka jing ia bat ka jing thau thamai lele kumno ka menor jong pi blay uterwa ka jing map ka jing penkhia bat ka jing stang thamai nang ta ka jing kali ka bahendru balai ujisu ukham penle jingmut ha ka donot ban ya ka bashu penle jingmut ha ka an len ha ka jing thop namar ki bru ki bure yalade halandet jong ta ka kendon an
kat baki bureno ya kata jinglong jong kadonot jongki ujisu hikai ba ublei ukham perkhat ya ka jinglong basisha ya ka jingij bat ka jinglong bajanai ban ya ka jingtho hakakot nangta ka bentak jinglik bahnyo kumno ngila ba pendan kam ya ka ni hikai hakana ka juk jongi menta ka jubab ka longkom ni da ka ba shimkhia ya ka jingede wadrung sha ka jinget ho da ka jing sting hashwa ba phinyet ho bat ushin rang bat ka lok jompi lane bat ka samla jompi tura prakhat shwa ba ka jing ho kamde ka basting kamde tang na ka benta ka convenient lane ka jing sngot na jung hinre ka dei ka jutang ka basket nang ta ka benta ka ba ar wat mi kloy shabar jong na ka jing ho ko banga ong phimne a divorce at first fight Martin yo iya ke kentei lene yo shudrang ni fair in love ni la sho jingi ya u lene yaka bat ni rungo sha kata jingit ho klem da perkat bat Martin ya mai Martin ya tim tang chisen tim kami no kata ka divorce namar kata ngaban biang ya ne kintin nyim de ban long kita ki bru ki ba love at first sight and divorce at first fight bat barbor kami ya ke jinglong khoj ban ya ke jing suk ka jing tho kam de shpang ka jing suk henry ka dei ka jutang nang ta ka jingli ka bak hado pat ka bak kongsan ka ei ki ji ka bak kongsan ka bang yo nak lengba jong kini ka khot uble ukhen ya ka jing it ba shisha jong uble ukhen ya ka jing it ba shisha jong baru uble ukhot yani bangin buram ya ka jing yede ka jing long khot om da ka jing sngot na jangi saji sen bat ngaong ya kini kintin baka jingit ho shongkurim kamdei shpang jong ka jing sngot na jangi kamdei shpang jong ka jing mentoj met jangi henry ka dei kata ka jutang jong ka jing khoi ka ba bleu ula seng nan ka por ka nangkong ha ka ba ula thau ula shna ya bru hasla jong na merte to bleu ka jing su un kur khu ya phi ba phi ngap ya ni ji ka jong ta kasni but so comment ha po jong comment section ka ai ka ji hikai ka ba phla yo ba leng ba ki ai ka ji hikai phla yo leng ba jong ka ni ki artli ki de khot ta kasni ngin sa ka do phi ha ka vi bat ki benta kat ha do por khuble shibon nak benda ka pom jong ble